Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagasni balang jong katayo, kasanjuk kinong sanchar nong kahima nong Minsaus Aimship, West Khasi Hills District, kalalat ban IT ya kador khas, bat ya kenduru ya ke Deputy Commissioner ke West Khasi Hills, ha kaju kapor kum ka member and governor ka Regional Committee ke West Khasi Hills District, ban ya kren halor ka jinge penbet yo port usam, na kebenta ka langpi sektor. Katkum ka dor khas, ya ka baka sanjuk kala IT sya ka Deputy Commissioner, kala penpau ya kajing sokmen baka sorkar jila kala shimkhia ban thong biang ya ka regional committee ka ban khmi benya ya ka mat ya kren penbetpur hapadengki artali ki jila Meghalaya bat Assam kabala thongru ya menteri ka sorkar jila uba met ba lingdo kum chairperson bat ya ka deputy commissioner kum ka member governor na ka benta ka West Khasi Hills district ka badai na ka benta ka jing ya kren penbet ya ka langpi sector Syuk ki kat tu kat ni ki mat ya ka baka senjuk kalapan pau ha ka te ka dor khas kalong baha ka ni ka regional committee ka dei ban kentup lang ru ya ki nong mi khmat ki badai na ka senjuk ki nong sanchar shnong ka hima nong Minsaus Aimship na ki kli nong sanchar shnong ni ki sordar shnong ki baha hapo ka langpi sector ki nong yalam na ki seng bhalang ba pher ki badon ha ka than nang ta sa ka weipat ka mat kalong ban khot no ya ka jingelang ka committee Hashwa bansaya chakmat ya giwepat kisin jam. Senong, nongka hima nong South Aimship mentakasni, kumki nong yalam bat di soda senong, yang kedai ke dongkat time. Iwan hang ni ha ka office jong deputy commissioner ban yakan du i ban yakren. Ha ka bedi bat kajing penbet yo purusam. Tinggi la yakren ha ka yakan du i ha ka bedi bat kadai kam bat ngikerpat ba na kaliang jong di regional committee. Dewan kentup langru, yakin nom ikmat ki badai ki sodar ki rangbak senong yang kata dong katain nomor bah ki kamtip bah swaban sedang kajinya keren lan lesta swaban sedang ya ka jalang jong regional committee. Nang tak kabar nak kaliang jongi nak kajing kermen bah ki atli ki regional committee ka baka sorkar ka atum lam seiso ban penbet yo putusam. Bat kani ketika regional committee ka balai. Di nak kaliang jongi kermen bah hakan di regional committee ka balai. Allah ban pendep ini kam bat ngila kentu ngil airu dari jin tho ba kadi regional committee ka balai kadi ban khotno e ka meeting kat bala khotno kloi ka meeting kat bala nang ba nginyo ban discuss nginyo ban ekran ni kam ha ka bedi kam boda nang ta sakawi pat de ka senjuk akani ka por ngi wan ban mikmat ban ekran ru ba kadi regional committee ka thamai kan but ya ki e ka ba regional committee ka barim ka lale Nomor bahag di regional committee kabarim nila ihun ya karkom penkrek jongka ya kikot kislah ya kijinun kam na kabanta ban penbet yo putusam di kita ki poin ka bangi lawan ban ya kendu agani kapor di haka bai dei bat kiwi kam kum kajin khang jongka kar Assam ki development ki bawan na kajela Meghalaya ilayo ru ban ya keren ya kita ru bat na kaliang jong i deputy commissioner na kular ban simkia ini kam ban ya discuss bat ka sorkar Assam nang ta bat ka home department jong ka cela Meghalaya di kum kita ki bala syak khang hadu benta ka badang pending ka ka surok ka badang don lais pak meter ai ka bat train na yau langpi ka bala poi menta hadu surok Assam bat ka jing kwa jongi ngil ajin thoru ha state engineer bat EDC mentaru ba kan ka surok kan benteng ka lais pak meter na ka surok Assam ka ban lai calang samodin snam yap siti But sakaway ka development ka bala syak hang menta kadai ka health sub center ka badon ha kompaduli di ya kaniru ngila ya keren meni bat nagaliang jong iti deputy commissioner ila kular ban simkia ya kaniru ban ya keren bat ka sorkar Assam bat kumjuru bat ka sorkar Meghalaya tagum tahi nagaliang jonga apai secretary in sabatai duwe pat yungkap kajing kerpat jongi baka regional committee kadeban kentuplang yaki saudara senong yang kinong lam senong ha kan ka komiti tina kaliang jong i deputy commissioner ha kan ka skila pensai ba kimsa penbet yang ngiru bangin long kidukot badila kular ba kin pentikna ba kinong ino yang ngiru ila manjuri kata ngila suhun bat ngila ngej ba na kaliang jong ka negara regional committee ha bakan sa korsen kan sa khot langru yaki nong lam senong kata kadai ka ba Jisi 8 pau berila kular kan ngasi. Por ngila Ukraine. Hagudi bat ka
lang tu sektor hi baru kowe kinong sunong jong kate gedong kathan ki kwa baik ban hap cha Meghalaya bat umdon hiru ki pajba ki bakwa ban lai Assam namar kata mitho ang to ba kum kinong sunong ni dei ban hap cha Meghalaya hagan ke jing apan baitput nom dei ban bakla kata kadai ka kabang iju penpau na kapor bat Nagaliang ka regional committee kadai ban lej cha ka ji kren penbaitput kadai ban lej deng ba ka sur jongi ki pajba le kren manai kata ba ka Assam kanom sim ya ka ji kren penbaitput da ka ba su penbor ki pajba kumbalong bro kata ka Assam bro kata ka wan ki sinong ka penbor ki briu ba da ka ba pensepting ki tengile kren sai hang ne menta ba khamat jong ka disi ba ka sarkar Assam ne ka sarkar Meghalaya kam don hok ban su penbor ai ya ka mon lailo jaki pajba ba kinjet ya ka jingkwa jong ki chano ki kwa bandon la sa Assam ne sa Meghalaya ko mangitip sai ba ki pajba sa ka te kathan ki kwa ba cha Meghalaya amdon ba kwa sa Assam kata ka dei ka bangi penpau disiru isno manjori kata nong kalong ka badai te gin haban sim ba ka surjong kinong sunong kata ka dei ka ba penpau mane